Ni pediang sumupaya pibaroki paraloki parajor sajisin syaki sawayom. Hadin bangalak keren syapang kato ka video halor ka jingsya ujor ka RS Karbani channel HUMP na silong u Dr. WR Khaluki. Kila don ki bakeli nga bakan nongut ka jelam Meghalaya ka don MP bat menu bat kumno lajid MP ya i Dr. WR Khaluki. Kumta hakane ka video ngin ya page ya ka jubab halor kitei ki jingkeli. Ban jubab ya kine ki jingkeli ngan yalam ya pi barok menta syapok parlimen. Ale ya like lang bat nga da ka ba pi like ya kane ka video bat ken mau share bat subscribe ya kane ka channel. Ka parlimen kadai ka yeng dorbar ba bahalor do jong kari India. Kani ka yeng dorbar ka kentup yau presiden bat arteli ki yeng dorbar ki balakhot ka Rajya Sabha ka yeng dorbar jong ki state bat ka Lok Sabha ka yeng dorbar jong ki pajba. Balai lakhot ya ka Rajya Sabha ka yeng dorbar ki state bat ya ka Lok Sabha kum ka yeng ki pajba pinsas nguthu kham sadin jong kani ka video. Hapo jong ka parlimen kumba philayo i don arteli ki yeng ka Rajya Sabha bat ka Lok Sabha. Kini ki arteli ki yeng ki don laki jong ki MP lani ki member of parliament. Hakaba karukom jet ya kini ki MP kaya pher na kawai syakawai pan. Mentato ini apa chua ya ka Rajya Sabha ka balakhot ka yeng dorbar jong ki sten. Ka Rajya Sabha ka kentup ya ars pasan pongut ki MP. Bana pedeng kini ars pa lai phopra lajit daki MLA na ki state but union territories bapher jong kari India bat khat arngut palajit da u presiden jong kari India. Ka Rajya Sabha kam jukut syo ka por jong ka tangba ki MP ki lej bat ki wan kat kum ka por jong ki namar ka por banjit ya ki MP sya Rajya Sabha kaya pher na ka wei ka jela sya ka wei pan. Bat si benta na kalay benta man la ka arsnem ka por jong ki MP sa Rajya Sabha ka kudno bat lami bujlipat daki wei ki basya jit mai ka por ya ki MP sa kane ka yeng dorbar Rajya Sabha kadai henreusnem ya ka yeng dorbar Rajya Sabha la penyaj lani long sherman da vice president jong kari India. Kumbalong hadu menta ka jela Meghalaya ka don tang uwei UMP Rajya Sabha hakani ka yeng dorbar thau an ka balakhot ru ka upper house jong ka parlimen. Ya une UMP Rajya Sabha lajit daki MLA sisin man laka nriusnem. I Dr. WR Khaluki ida i member of parliament saka yeng dorbar thau an Rajya Sabha na silong sit hakabala jedia i syakatay ka yeng dorbar thau an daki MLA ka jela haka arpo artarik ubnay ban reusnem arhajar arpo naka parti NPP bat ka por jinglong MP jong ikan kunno hausnem arhajar arpon reu paralong ngangay pilasay sa pangki MP Rajya Sabha bat kumno ban manu bajit yaki hakaba lajit yaki ni ki MP Rajya Sabha dakaba penlong ya kajing tebut daki MLA barki pajba kim yo banjit yakini ki MP Rajya Sabha hanrei ki pajba ki yo banjit tang yaki MP Lok Sabha ki bangin ya pai kham bnia kham sadin jong kani ka video ka Lok Sabha kadai ka yeng dorbar po parlimen ka bala khotru kum ka lower house jong ka parlimen ka Lok Sabha ka don sans pa sau phulai ngut ki MP bat ka por jong ka yeng dorbar Lok Sabha ka kunno man la ka sansnem laino tang lada u presiden penkut si teng por namar u presiden udun ka bor ban penkut lane desol ya bro artli ki yeng dorbar ha parlimen kentup ya ka Rajya Sabha bat ka Lok Sabha yaki MP sa kayeng dorbar Lok Sabha kabadai ka yeng ki pajba lajit daki pajba man la ka sansnem lengba ka eleksyon bala pelong da ka election commission of India kumbalong menta i Dr. Ricky AJ Singkon ka VVP ida MP Lok Sabha na silong sit
bat usaleng sang maka kongres uday UMP Lok Sabha na Durasin bat kapor jong kini ki arngut ki member of parliament Syaka Lok Sabha nakajela Meghalaya kan kunno house name Hajar Phukhandai paralong ngangait kanai kajing batai bat kajing pensyai barit jonga kala plit kendiat yaki kemat jong gitu giba ompat syai bha syapang kap parlimen ban menta tungin yalit paino salaki kam ki jam jongi bat ngin saya kendo biang hakawai pat kapor bat hakawai pat kajaka ditata do bing dia sembiang hakawai pat ka video hublai sibon